Kumbakalong gidon sibun baka Strip Committee kaba Mynta jong kasang Voice of the People's Party kala persyang ban wanra ya kajing kala ban penkhu ya rukom trekam hak Khadc Autonomous District Council. Habakran berpresiden kasang uba Ardent basayamoy laong balayok sngeu ya kajing kran gibreu ba Mynta habarung hak KHDC na benta banle ya kinu kam Donkam Shuh kajing Siew Pisa yano nama kajing trekam kabakhuit kabasuba. Ulaong bagi isi kala tauru ya ka recruitment committee ban penyaj baik ya rukom tungkam tungjam ha ba kamsyong Shuh tang ha bol jong CM ne EM kumbalong borok sikata. Uba den laong bagi jing trekam ka KHDC ha isnem malai kalong bat turmur haduk kata-kata bat kam dai Shuh ka jing syakri hok ha barok kitanat bat kani ki isi ka Mynta kala persyang ban penbej bat kin sapau nang ni syakmat wala kam dai ka kam ka basuk. Henry orang kidon kiba persyang pat ban penbut nam jubor ya ka VPP kram nong rim Eiei. Hal kijing terwa Siew Tulop ka Sorkar ya kinong trek jong Khadc Council uba Ardent waong ba Khadc Council kidai badan ka bo light lut katkum kariti sensial kari. Kidon ka bo ban penmi khajana naladi bat kumba kalong Mynta ka KHDC kampat don jing ban Siew Tulop ya kinong trek light no tang ka Jaintai Hills Autonomous Council bat ka Karo Hills Autonomous District Council bat nakaling ka VPP kam sngeu dai ba ka Sorkar kan simti ban Siew Tulop Henry ka Sorkar kadai ban pentingna ba ka District Council kan trek kam hok. Ulaong ba ka Sorkar kan omla ban Siew Tulop man ka po nama ba wat ya kinong trei lajong jong karu kamla bat ka jing tmu jong ka ban terwa Siew Tulop kala ban don Eiei Lyndet. Ula ban rap ba ka jing kerdu Pisa haki District Council kadai nama ka jing le thurmur ka basir khai bat kidai ban wat ya kidau wat ban khot da ka CBI ru ban tokit. Don shibon Eiei kiba ka isi ka jingi kala persyang ban wanra ya ka jing kala lani ban penkhui ban pensuba ya ka jinglong juga mariang trekam hangtai hapo District Council. Barangit pin yo snow hi ya ka jing ya kren jiki briu ba Mynta haba pirun hapo District Council haba pilek nam takinu ndu kam ka basmo tna kalong bakam don Shuh kata ka bangi hap ban Siew Pisa lene ai Pisa yano ka jing trekam ka bakhot ka basuba nang ta ngi iru ya ka senjam ka ba kani ke isi kelele ba kata kalong kumno ban thau ya kani ka recruitment committee ka ba ka jing thungkam thungjam kanum shong Shuh tang ka bor jong CM kumba kalong broshi kata Henry kandon ka committee kandon ka advisement ba kidon ki jing persyang ban penbha ya ka rukom trekam ban penkhoi ya ka rukom trekam jong ka council. Kumbagalong ka District Council haki jing trekam hi ki jong ka hakini ki snem ke balit kalalong thurmur bat kamde Shuh ka jing syakri lese ka bang labanong dei kalong ka jing syakri bamhok haki liang baro ki department da pipai tikadon ka jing persyang namar kata kadau nagaliang ka di isi ka jong ban streamline bat Mynta pin sedang ban UI iki kam kiba kani ke isi kan penpau nang ni syakmat hadin beglayo ban sngotu ya kata korkom trekam ban pet ban kmi mar ban penbek ban penbha ban streamline moh kam dei ke besuk lesi bagi orang ketir pareng ba umdan uta magic one lani u dingdo magic bangin Shuh pendai bakan Shuh kelado no kani ke ying kadon kam bangin room kadon kam bangin penkhoi kadon kam bangin penkenria ya ki badon ki bam I yai be yai renti kita ki long ki jing trekam ki ba ngi kum ka party ngi pet ba Mynta ngi la banong ba ngi la sedang ban UI ya ka jing persyang ban penbet la pi pai syakanu kono ka benta bat ke ba susi kalong ba kini ki ba kwa Mynta ban penbut nam ya ka Voice of the People Party kila Shuh persyang ban penbut nam jubor ya ka isi Dari pai ba kumbalong ta uyo ya ka jing pensai usngau thu ya ke ka jing thmu ka ba bha ka bangi don kom ka party hapo ke JDC. Man usngau thu kalong ba ke District Council ki dei kita ki constitutional body ki badon ka jing lai loy ki bam sha te sha khom wat la da kadon ka department
jong ka Sorkar ka pek ka kami ya ka jing tre jong ka district council kidon la ki jong ka revenue earning department ki jong ki kidon la ka mangtingka ka jong ki kidon la ka bor penmi ka jong ki ya ka mo kata ka yo ka kot jong ka council tikai ka bangi ngori banong ban kli bali ba kata ka Sorkar jela syukan san menta ka ko ban Siew Tulop ya ki district council kadau hi kalong ba kidon ki atli ki district council ki ba mo ki ba ban Siew Tulop ki no kai ba kata ka de GHADC ya ki nong tring amot banong ya ke GHADC ba ke GHADC ndai ke GHADC ko magalong kam don ka bakum kata kampat mat ya ka bakum kata ke camp but hakani ka kenti ke bamata ka don ka jingkiu hakalian ka jingmi jong ka district council ngingim so de nama kata ba Sorkar kan sim haladi ya kani ka bentah bakin Siew Tulop maki namar ka district council kadi kumo opi ka autonomous body kabaron ka jing lai lut ka bom don jing sno ha ka jing trekam but ka Sorkar la thum la bo ka district council ling ba ka constitution te ka ka bangi ngode ka long ba ka Sorkar kan hap ban pinti kana ban ba kini ki council ki tre hok bat ki penon kam hok ya la ka jong ka bor ba ka jingmi ka jongki ba ka jinglut ka jongki ke di balong ka shai kim la ban Shuh trekam thulmur ha ka jing trekam ka jongki ban penjanai la se ya ka jing trekam ka jongki bat ngitip ba ka Sorkar kanumla ahiru ban ong bakan Siew Tulop man la ka por na ka plating ka jongka habatang ya ki noikai phimla ban Siew ki home ka kim jio i ka Tulop mano banai bat kum ta ter hapani ki te kum ro phim ni sim ya ka tai ka ba phim Donkam ban sim ka jing kli ban Siew Tulop te ngi ba kani ka don ka jing thu le se ka ba Lyndet ka ba ngi kum ka party ngim kwa ban minjur ya kani ka jing le jong ka Sorkar la ka district council ki feel ki di maki hi ki ban don ka jing kli ya la ka jong ka kam ka jong ki but Donkam ban tokit bali kali long ta bali ka don ka jing keduk Pisa hapo GHADC bali ka don ka jing keduk Pisa hapo GHADC kai ga daw ko ba pulong namar ka di ka jing tre thurmur bat ka bamsap ka ba shirkai te kumno pinchule menta ban lapino ya ka kam bamsap ko jing phi da ka ba phili ai Pisa menta ban yarap iki Donkam ban tokit Donkam ban wat la Donkam ban khot ya ka CBI ru bahkan tokit ya ka jing tre kam jong kini ki council ka Sorkar la ka de simpan ban ya kata kalenti